ero try para banget showangan ai kini ka jing hikai ngak ban pentip sesin jepi bangidan ka ying jing duai hajiau lans na len bangi jitu penduai ki bapang ki basitam bat kam tam gitu ki basyate syakum hagi jing len ki basniu hagi jing di penbuat hagi jing len ban pet ki film jaklia hajing em ka bafim dan gajing sok gajing khuslai Gege barok wan shika pres santang ni ban penduai ping ni ban bukti ping ni ban ai ka tin jong blai ping ni era jinglat lut ti mentang akwa ban keren pan ia kani ga subject kabalong praktikal kata kumno bapin seiso haga jingem jong pin kumno bapin man kerhai haga jingem jong pi pa ublai ula thau ni nado ka kitab Genesis habangi puli ulah tahu ya ublay ya tahu ublay ulah tahu ya ubriu mengalak banong ublay ulah tahu ya ubriu amban kerdu amban kuslai henry ban seiso bat banang roy henry namar ka pop onong ipi bau adam bat ka em kila hapno tidi nang ta kawan ka jimbam seiso henry ublay ulah tahu yang ibat bangin seiso tamanta habang ikran syapang ka jing seiso bun ki perkhat bai tang syapang ka spa ka phau syapang ka kerdan puli ki kran bai tang syapang ka endrei ki kelatno ba ka jing seiso kalong kamlong complete lada ngibiang ka wai ngidu hawai let's see pilak benlong ubriu au banang bastat ba ka puli ka dangli ka lak biang ba ka spa ka phau ka biang bah ki business ki biang bah hanrei hatu pidan ka jingsuk nem hayeng hasam pan lada la feel hayeng hasam mendan jingsuk hayeng hasam kan le ayu ka kerdan japi kan le ayu ka puli dang le bun ki bri ki kot hau bitar ti tadan ki ba ayu ong ipi dan ka spa ka phau dan ki ai baro hanrei ka jingkot jingkhia pimdan ka jingkot jingkhia pimdan ten le ayu ka tar kam le ka jing seiso ka bisha ne pidan ka jingkot jingkhia pidan ka spa ka phau re ka jing sok mensim kam dan pi biang lut ki ai re mendan purpose ka jingim khuslai mau la yo ka kerdan ka bahe re khuslai dan kata ka jing sok shu pihon mau kenyang ka mensim kata kam de ka jing seiso abang ikran sapang ka jing seiso kalau complete te Anong ifiba ladang ikwak ban seiso ngim dan dikinu-kinu kila namar ublay udai unong thau jungi fi ula dai unong thau jungi bat la peniat kut no ya kata ka jingya dai jongi bat ublay leng ba kapop aling ba jing syak be no u adam naka kepir eden ti na kata ka daw ban yo pan ya ka jing seiso ka bau blai la thau na dun kong shwa ko balang ha ka kper edan bakadan ka jing sok ka ba palat liam wat mentah kan ka perthai ka ba hiran wat an ka perthai ka badan gi jing du jing kerman gi jing ya penyap gi jing ai ngidang la ban seiso ha ka jing em jong i kum ki briu dakaba la penyasno biang yangi bat unong thau jungi ba kata ka dei tang ngaleng ba u Jesus Christ unong penem jungi te buan pat ki balaong oh ngalak nget te ngalak let jing seng oh ngalak wahi kwayar te balai ngamdan ga jing seiso balai kamdan ki baro asakut ha pop kamla baliu balai kalong kumta ai tu ifi namar ba let's see pi kampat snow haudim sok wine let's see pimpat yaine haudim sok wine tong ini puli ya gospel Yohanes kalnong kaba khatsan kat kaba san wang humni mangangalong uding sok wine mapi kitanat utaw ba yaine hanga bat manga hau utaw seiso shibon nabaklam mga pimla le ai ruem keli ngin keli para wangai atau pi seiso ne am shisha warong ba sudan la let jing sang adan khaniam kerukam la dap wat ira kerdan theology ru hanrai awatrai kamu jong ublai ru kamdan ka jing seiso pat balai kalong tan amar ka daw kalong ba o Jesus wang ne wang manga kalong udil sowan mapipi kitanat utaw ba yaine hangapan
Bat mga utau seiso sibun naba klam mga pimla le ay ruem. Nama klam mga pimla le ay ruem. Teban seiso sisa. Ngimong tangi ka spa ka po. Ublay upendap iki jing dan kam habangi ay ne wai ka jing sok hiyeng hasam utau tmai ka long hiyeng long sam ka baladu ka jing sok. Wai ka jing mat berkat ka bakhya. Wai ka jing kaman ka doknut. Wai bangila ban influence ru ikiwai ban wan ra ikiwai syaka hima jong ublay ban wan ra bangi seiso daga bangi wan ra ikiwai syau ding kena ding sowan Jesus Christ tibalai dan kibri kiba seiso bat dan pat kitrai stam ka no ki biang ka ege indri kam dan ka jing seiso wat haka kam jong ublay dan ka jing so ka daw ka bolong ba ngila du no ya ka jing yaine hau tau ding sowan tika baningkom an keren kam tam syuangan sedang syai gini ki bala yoma ya ka jingka arsin le se fil amat ya ka jingka arsin fil adab ya ka jingkala ka bomot fil awan syau Jesus Christ harai nata pim seiso ka daw cek ba ka wai kam dan syu ka jing duai ka jing duai ka ba pitrang bat Jesus Christ ka pidan ka jing ini ban seiso ban yaine au Jesus Christ ka dei ka wai ka jing duai Jesus Christ ukuran haga gospel Lukas lading ipet kalnong ka bakat pra kaong wong ni tiulak ren ka parsi haki syapang bagadaya ki banyai duwai bat ban amman tachu banyai duwai bat amman tachu hatu pidan em ka jing du em jaka jing em jang ka jing duwai ka baman tat pi sutu haba ong ka jing em jang ka jing duwai ka baman tat pi enjoy ban duwai kajing duai kam long shu ka rutin ye pi kajing duai kam long shu bapen bor pi hendai kajing duai kala long ka lifestyle pi kalong kumba fi kim step lada fi bam ya ka breakfast kan ba fi bang man step judan hi ba ong ba tat ban bam breakfast dalak tangan enjoy da bam de enjoy haba pi dan kajing kat jing kya ka ba biang fi bam ya ka breakfast fi enjoy balai namar kadai kam dai ka rutin kadai ka pibang kadai pi enjoy nani long kum tu balik exercise balik gym haba kala long ka rutin ka ambalong kam ka rutin ka long ka lifestyle la enjoy dam yo le syuru kamat kam ayu syu kam dai ka jaitu syu nre lada ka jingduai jong pi kadang long ka basupen bor manu lada ka jingduai jong pi ka syulong rutin ka long that kala kata kam pak dai ka jingduai ka baman that ka jingduai ka baman that ka bau Jesus Christ wang ka dai ka jingduai ka ba piat pi yang ru ka kenut ka mensim jong pi ho nganong utrai mensim khut yang pan ki fi shi baji arabaji lai baji nrai lat na kitaru ka jing em jong pi kadan ka kenut ban duai piat pi duai piu kata ka dai ka jing duai ka baman that syu de hang ta ni seiso atau pi dan em kan ka jing duai ngan sapen i kum no gi step spot ngan sapen i balai baki beri ki melak ban duai kabaar kabau Jesus Christ wang ban yaine ha Jesus Christ kadai ka ba pi yaine ha ka ktien jong blai ki jing duai bat ka ktien jong blai ha ga gospel Yohanes kal nang ba khatsan ka khat ka ba khat nyau ba khat ka ba nyau Jesus Christ wang la ba pi yaine hanga bat ki ktien jong ki yaine api ya ka ai ru ka ba pi man pin pan tikan long fine tikan long wang lada pi yaine hanga bat kiktien jawa ki yaine api ya ka ai ru ba pi man pi pan te kan long ya pi hakani la pendan buram ya ukpa janga ba pi seiso sibun kom ta pin long ki senran janga wang gumnu da ka ba yaine hanga ktien jaw Jesus Christ da ka ba kok ngo ktien jaw Jesus Christ pi seiso sibun bat kom ta la pendan buram ya ukpa ba beneng hatu pi bang ne em ban puli ktien jaw blai ngampang itu jing puli iba shit khat art khat henry haba pila san ha ka tin jong blai kani ka tin jong blai kala long ka jingba me pi o Jesus Christ wang ha gospel Matius nang ba saw wang am tang dau kpu ba briu la ban em re ka tin ka ba mi no na ka shinter jong blai baro tapi dan em ka jingbang ban puli kani tin jong blai kam dai shu rutin au fi kala long ha ka ba kenja men sim kala long ka breakfast kala long ka lunch kala long ka dinner
Kalau Allah kum jimbam gi bas special fi ba fi dan fi bang ya kan ka ketien jong belai. Kalau asnyam de hang ta ni sedang ban sai so de hang ta ka jing impop jong ka hap no. Ki jing kwa brai ki jing kwa ki bekerja dok kila sedang hap no. Ni sedang ban ya ini audience sawan bat dai kan ka sus. Bau Jesus Christ ni snack hasus de hang ta ngilak ban sai so sibun. Pi melak ban lek dengan ono. Pilak ban puli theology mau study about God pilak ban le kata rem dan yo Jesus Christ dan yo ding sowan kam dan ka jing sai so pitro ministry kam dan ka jing sai so pilak kano pitat no namar bale yo Jesus Christ wang klam manga pimlak ban le ai pi start sakap start pim sai so pilak snap mena ka jing sai so kam dai tang ka pisar tingkang kadai gajing kot jing kia kadai gajing sup hi asam kadai gajing kaman sim how Jesus Christ kadai ga bangilak ban yarap iki wei pat ki ba syak te syakum hagi jing lien basni kadai gajing lat lagi jing syapting lagi jing khuslai ka jing em ga ba sai so Jesus Christ ban penyar ya hima jong belai ban yarap ban tei ban yarap pat iki wei bakilak ban let yalap ya gospel bikin loki senran jong Jesus Christ am tang ki ba syang dan hayang mani ngilak ban ai siki wei pat de kata ka jing sai so balak ban iet iki nong syun ban duai gitu balik sendiri ni ban lat tu kajing kenyang dok nur kita ni jing sai so namar ka tinjau blai nak kita proverb tong tu record ialah ka dok nur ban kut ka dok nur dak ba sumar ka namar nak kami ki jing im badai ya ka jing im usim debet uang kumnongan samla on sumar ya ban record lah ka jang ka jing im ban record ka de jing sai so dak ba sumar ia ka kaktin dak ba sumar ya kata kaktin ka dokno cuma uang ala recap ya ka kaktin ka dokno kata ka de jing sai so wat slow tu baklalang baka pertai ka pertai pat pilai ki ya ruspa kanu rem dan ka jing sok ka spa ka pau dan pi gitu ki mau ngila manong ka tu ka news na wai tu Raghuvanshi bat ka tu ka sonam mau bangi kini ki baru spa pau piang lot kai kai ndre dan gajing penyap gajing bam sok le yu tu spa kapau katu nawar kim dan ya Jesus Christ pidan sisane buat ong bang sulet jengsang asmat ban pul ban le choir ban keren subjek kita gi mentoy kita lada pimpat dan sisa ya Jesus Christ kam dan gajing keman ga sisa Hari hapenang gijing api pidan ka jing ini Jesus Christ pidan pia ini auni uding sawan kadan ka jing kenan kadan oh rahama sakate dereve shekete ngamla banong kai ka ba ai ka jing keman te ki steps ngong pi kai ban le ka steps ka ban le lada pisudan haki jing mani pisula ada perlu theology ngala banong pi pak dan sisa ya Jesus Christ ka jing em jong pi kadang kam ning kong ban kelak ka bomot ni kipap chongpi banda ya kendu sisa yo Jesus Christ am tang ban sunget kembali ngat Nicodemus sundai Jesus Christ ong dan kam ban ka arsin dan kam ban kelak ka bomot ni kap dan kam ban laj lut na ka pop lagi maka snam jo Jesus Christ ban plai gitu kipap dan kam ban plai gitu pop ban pentekut no let's say pimpat plai kipap dan kipap aurea ki balik ka bari dan kipap klaim ki balik bari dan kipap pet klaim jaklia balik bari dan ki jing pihon ki jing isi bari ki jing bam yama ki barok kini dan ki balik ka bari bampat pla dan kam ban plano plai ki syakri jamu blairu ahmat jamu Jesus Christ kilom ki saki maki reu dan Jesus Christ wa saki kin pentekut no ikatu ka pop kin be ikatu kin sim baman pinyo ban sakut dak snam jo Jesus Christ katakan wan kan sedang ban wan ka ka dok no champi ka baar Jesus Christ wang lam dak kapat ifina ka ban no mensim lam dak tek no ikatu ki pop ki ba fila plan lam dak saknar no itu beri teman finu melak banle fin sawan siwan saju lam da tap ubriu balayap dan kamban tap no iramat bakan lat ke iutung ti haga bakenja mensim la da pila pila yap no ira to pop hawa ka kenja mensim dan kamban tap ya ka ta ban tap tinjong blai ka ong na ka gos na ka city kinong room nong ban briu khat ban ko do onriu ko ong ba fidei ban let no syaga jingyap jong Jesus Christ fidei ban let syaga jing tap jong Jesus Christ fidei ban let syaga jing mipat jong Jesus Christ hadin ba filang het kai ba fin le umta kamut ba filet syaga jing pen baptis ban pengam no ifi
how Jesus Christ ban tap no ikitigi pop ban tap no ikitigi jing eu tung barakhai ba ban penyes no Jesus Christ fin mi pat kamu beri wa thamai Jesus Christ uang lam da khapat fin naka let's ka jang jing baptis ka ba ar bat pin yo pediang yo men sim khut ka jing pen baptis men sim khut ba pin sai so ba pin troi ka kam jong blai pin la dalale ban le dal de pin kam yo men sim khut ka jing pen baptis men sim da ka ba kren pat digi we thlit ki ba thamai kumno pinla ban duai daki kentang au pi kumno pinla ban dan kata intimacy wa Jesus Christ ka jing dai klam ka bor jong men sim khut wa ong la yo priang yo men sim khut kiri bandan ki dak dai bandan ki dak ka jing pen baptis ngau yo men sim khut la si lapun ye fi do men sim khut lapan khai fi leng bak rei ban pen baptis pat do men sim khut ke dai ka wai pat ban yo kren ni gini jing duai thli ya bala pen baptis do men sim khut kanan ka dak ka dai ka jing kren thli ngapang bagi telit ide umat sim bakut nria vil adab umat sim bakut kimi gidak fina pet naga gospel naga kam ki apostol ni pet kal nong ba shipau an pen sakir ta nong ba shipau kat ka ba sau kong kum no kong ka ba Petrus sudah keren ni gi kentin umat sim bakut ulah ha kita baro ki balayo sngaw ya kaktin pe ulah ha baro ak balayo sngaw ya taktin Tiki bana ka jingkot share ki balang net kat ki balaya wan lam batu Petrus ki la sngaw kendit namar bahaki gentle ru la no ya ka jingai umen sim bakut kini ki jiu ki la yo sngaw ba la no igi gentle ru umen sim bakut bat ki ki dak la khat ka basa pendri ko angkum ni namar ki la yo sngaw ba ki kren da ki thli ba ki pen khra yo blai fine kom ta kilai pen krawi blai kilai keren di telit kini gi gentle gi bam jukuran telit manu haba gini gi jiu kila let abu Petrus kuran ya ketin jong blai kilai keren di wi telit kila lingo kila kendit on kinir kila yo ya jing umit sim bakut kumbangiru nama kila yo skau ki keren pat dekat ki wi pat ki telit kat khat ka bas sau punyo lek on Petrus on hadin begini gila yo pediang umit sim bakut Wong dan manu-manu balak ban adong yak kat ban ampen baptis kini ki balak pediang yo men sim bakut kumju kumni. Lalu Petrus umol cabas la dap yo pediang yo men sim bakut rai wong dan sakam sakawai wong dang la dan em ban khang ya jing pen baptis. Oh dan manu-manu balak ban adong yak kat ban ampen baptis pet kani ketinjong blai ko ong. Ni yakini ki bela pediang yo men sim bakut kumju kumite ulah hukum ba an pen pat ulah hukum hadin bagila keren digi bagi telir ulah hukum iki te ulah hukum ba an pen baptis ki haka kertang Jesus Christ anda komta kila kerpat ya u ban sa khanjat singi ya kai ka bau Jesus Christ keren ha gospel Yohanes kal nang balai ka khat ka basan wang lam da khapat ya beri naka bat au men sim ya ka bau Petrus ka ju hang ni fly iki keren digi bagi pat ki telir kila pen baptis men sim bakut nang tau sa pen baptis iki te kadan ka jinge per ha padan ka bat au men sim bakut kajing khana ko bat kajing khana au men sim fi hang ni habdan pen khai ki pat kajing pen baptis kadai ka jinglat saka jingyap jong Jesus Christ kadai pa pi kop yo Chris pidan kam ya ban kala ka bamot syau kupa pidan kam ya belai kupa pidan kam ban pen baptis saka kerteng jong Jesus Christ pi pediang ya Jesus Christ pi kam ban pen baptis tu men sim bakut kata kadai kupa ukun ba men sim bakut kalau complete atau pila yo na mi ka complete mo ukpa ukun ba men sim bakut la syong ne na mafi la dan ne am gini hanta akan sedang kabor ba pila ban duai ya belai pila ban keren kum ni kum keren nak YouTube nak bor jong blai dak confidence ba pila yo kata ka jing yalap ka jing hikai na blai badai hata ba pisdang ban sedang bandan ka jing duai telit ka dega wei pol wong ngaduai khambun ki telit bani ki para banget apo korin nak tahu wong utau ba duai di telit ukuran cheu blai amu ukuran saldi ukuran lagi jing mayan utai aladi mereka jing duai klik ka basi sin anu mereka badi ki kentang anong fi kadang ka bor kadang ka strength kadang ka energy anong ka bangi yo na Jesus Christ na dim so wan kan mau dang ong ipa kun men sim bakut haba pikala ka bamut na ukpa kumutu kun sarong auria ulit pai senu sha ukpa kan mau ikala ka bamut sha ulai ukpa
Ngiok map sakut leng bagas nam jang uji skres ubalong kalenti ka jingem bak ka jing shisha. Takata uji skres uang kat ki banget bat yo pen baptis penim pelapan baptis ne mu kres lakop ne mu pol uang kat kita ki balayo pen baptis hau kres ki lakop kan yo kres galatial nang aba lai kat ka ba arpun rio. Bat kawai kumbawang an pen baptis si fi daw men sim makut. Bat kading lapan baptis ne mi fi daw men sim makut ba kading. Oh ya ro try kading ka akran sapang ki jing e pia ne am sepeleng ba ki jing e ba pi keman em leng ba ki jing e banong pi ha ba pi sedang ban duai ban ka jing duai setan nya le ka do dan ka ban yak tron nya ka do kumno ba penyak tron nya ka do pi dan em ka disiplin ban penyak tron nya ka do da ka balet ka jing duai sya jing et kani kam dei ba pen bor mano ka jing pen bor ka man to indre ka trong bau jiskres habau shwab unle ministry ule komno PE haga gospel Matias nang balai khat khat san lapol u do men sim ni kong rei ulet sikawa Jordan ben baptis umi nang tu ii bau men sim u blai wan ku hiar kum ka paro banang ta ulet sika jing sya jing et sau pau si sya jing et umpat le ministry ulet penyak tron sya ka do ulet nang ta barhang tu la tenjuk yu bau la job yu setan da ka ketin jong blai ka dap nem ka ketin jong blai fidan nem ka jing let ban wat u Jesus Christ let ka jing sya jing et wat u ba klampop man penyap tron je kan ka do jing ina mar gidang dan kan ka do la da pimdan ni kini ki discipline ki biblical discipline principle an ong pinom la ban trai ka kam jong blai pinom dan ka jing sai so ka jing em baru setan salia gibri salia gibri bom duai salia gibri bom syak jingit salia gibri bom dan ya ketin jong blai utap kai sini topak kai tu ki mensim baman gibaret ru gibri ki alit hana gibri ki badap si syadu mensim blai gibadan syak disiplin ha jingem jong blai ha jingem ka bakan jam mensim ang pini i ba yu ki ka jing sai so pini wo setan ki kenyu ki mensim baman ki kenyu oh rahama sakatelerebe sakatorobo shikatalaraba seke oh to wano syaga jingkala ka bomot masya yo no ka jingka arsin dan ka disiplin dan ka jing it ka lifestyle ka jing it ndai tang ka disiplin ka jing it ban puli ka ketin jong blai daki lenong menen da ka jing ai jong blai si sen puli yo ban puli ka kitab jing pen paun adu nikong adu ar non stop mayo ban puli ka ratai si saya ka mensim ngakran ya ka balong praktikal ndai ba ban rajek pilak ban yo ka ni ndai tanga nama pidan yu dan uji skres uyap nama tabarok khat ndai tang tawe beri nama takawai ka pertai mereka syong api pidan ka mon balak dut ban le kata ya ngakran ya ka jing sisa da ka jing ai jong blai nama tak buram do blai da like da share ka subscribe video pin yo sisa begini ki kubur ki baman la kasi bani hikai fi banlang praktikal banlang senran pi gitu ki video bangla like pelat po yo maulong ai kila long ki senran ngong pi uju umensim ngam dan kamban let ngagi dan ki senran ki balak nang mentaban let yalap kiru kila saiso ni saiso lang ni penlong senran am penlong niam am tang ban yalap uwai nrai baki wai kini ban yalap sapet kini ke YouTube ibu kita ki balalet yalap kila saiso kila kemen ki dan ka jing jong ka jing duai piru pilak ban wan lang piru pilak ban yo ya kata pimda dan kam ban pen pisah pen pau dan puli ya theology ru among bakas ni theology nrai klamu men sim ko lan ai gitu ki jing puli about God theology study about God lada pimdan yo blai ka jing jong pimdan ka jing dai ki intimacy nama ta ka buram jong try ya ro yo try tengah isyan swear, kalau antep yang ketang jangan ketang isyan swear, kubla isu, saya kelupa.